Nagabenta ki khubor baman kasmi page but subscribe ya u Antor News. But kikran spang kaot kilo ngaloi ki ngalale chidu yudo mania kran spang kaot kilo nrei Kublai pi baro kini gilong ki khubor bam ta kasmi. Ka menteri katanat rep ka Dr. Emprin Emlingdo kala kelipat ba ya kinong yalam jeng seng nong rem bad kinong mi khmat district council MDC halor ka jinglong jing im jeng ka an ot kilo ka balaya thu baladep ai muho da ulat ka jilla. Ka Dr. Emprin ke yuthu bamaka lembat uba adan mela besayo mon nong yalam liang persya ayung darbar thawan kila let shayo ban pet daladi ya ka jing trekam jeng kani ka an ka biyade ka jing dan burom ya ka ot kilo ha ka jing ki jing di. Hai ka an ot kilo ka bladep ai muho da ulan. Ong ka Dr. Emprin ha ka jing keno ba ka an ka longtang ha ka ktien rei om syam la pentrekam ne dan jing tip syai halor jongka. Kala kenturu iki pat ba bakilat pathai khubor bakinet kelibet nyaki MDC bantip syai ya kani ka an ka dan ne em ha ka jing trekam ka bashisha. Ka Dr. Emprin ka kran kini hadin ka jingelang bad kinong rep ka bala pelong ha sekretariat men ha ka arkundai turing unaitung. kikran spang kaot kilo ngaloi ki ngalale chidu yudo mania kran spang kaot kilo nrei hadin sistem steng dum don basngap tika KHDC kalawan lam ya kabil kala yo ya ka jing menjur lang jong ulan ka jing kali menta kalong sa iki rules but mano ban monitor ya kata kaot kilo ngala request iki ki farmers ngong top ni kendo lang ya ki MDC bat ngingin don problem ini kendo nomor kene gede gede jongpi tengah kermen bakin sa hotsen ya kata kajingi kendo bakata KGDC nomor ba nong penya jakaan la bah hakan district council ngamla mga nakasarkar ban bypass ya kata kalenti nomor kaan kawan naki tikum kita ki ngilaya yo banyetir ar kata aku menen ngasutu papila banong kasarkar babon stangkanya Tomak ini apa perkat ya kamang tengka hab ya bunya shwa hab ya waten tishwa hab ya perkat kumno banle bawan mut ba ngi ka kami ngin chupet ki bukijau kumat ni hab ikai no iginong rep jungi hab piyo i ba muli yo yo balay pi atung kane tau so sa yo yo balay ni don no da processing unit banya ya snano da ka sos muli la bersna sya tangma imat ki farmers jungi ngindang ham ai training shibon iki kin haplong a little more progressive but ngida aingo shisha don ki farmers maneki ong belai bisa mansala ni kimar na asam habang ngila don pa kimar la jong ki bami ni kiper la jong namarutay kunyot ya kadon bawan na do asam kaptat panyangi